khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki nongshong shnong ka thaiñ Elaka Laitkroh bad na ki shnong thaiñ ba marjan kiba la ïoh ka lad ban shong dukan ha Ïew Thymmai ka Farmer Market ha ka shnong Diengkynthong, kaba la khmih bad peit da ka Elaka Laitkroh, ki la pynpaw ïa ka jingsngewkmen hadien ba ki la ïoh ïa ka dukan ban shong die jingdie ha katei ka ïew. Haba ïakren bad ki katto katne ngut ki nongdie dukan ha katei ka Ïew Thymmai, ki la pynpaw ïa ka jingsngewkmen bad ong ruh ba kane ka ïew ka biang bha na ka bynta jong ki, wat la ka dei ka sngi sdang hynrei ki don katto katne kiba la thied. Na pdeng kine kiba shong dukan ha kane ka ïew barabor ki trei ïa ki kam ïing, ki don kiba rep ba riang bad kiba shu shong ïing, hynrei naduh ba mih kane ka ïew ka plie ka lad ka lynti bad ki la ïoh ïa ka lad ban die jaiñ, die ja, die sha bad ban die ïa kiwei kiwei ki tiar ki tar. Kawei ka kong kaba die tiar tynrai bad ki tiar ba shna hi ka la ong ba kane ka ïew ka long kaba biang bha khamtam ha ki thaiñ nongkyndong. Ym pat ju ïohi kum kine ki jait ïew kaban ïarap khamtam ïa ki nongrep kiba don ha kitei ki thaiñ bad kane ka ïew ka ïarap ruh ïa ki nongrep ki bym pyndonkam dawai. Sama. Ki rah nai dohkha? Ha? Ki rah nai na Shillong na? Shillong. Shillong. Kong ïa ka jinglai ha kane ka sngi kaba mynta kan dei na ka Lamjingshai Upper Primary School. Phi dei shnong na ei? Nga dei na Mawjrong. Mawjrong ne. Te phi sngew kumno mynta hadien ba phi la ïoh ban shong kane ka dukan phi ïoh? Ong sngewtynnat ba ïoh shong shane te. Ka dei sngi nyngkong ïa phi na bynta sngi sdang ba shong. Katno sien ha ka shi taïew? Nga tharai arsien shi taïew ïoh Shillong bad lyngkha. Ki dukan aïu kiba don hangne? Ïa bun shong ka sngi. Ïa bun ki don basa kwai, basa tyrpoo, basa doh ïa don ha. Kiba shong dukan hangne ki dei na ei ki shnong? Tang lane Ïa bun na Elaka Laitkroh ki don nong Laitlyngkot ruh. Ki don lang sa shnong. Te kane ka ïew phi die hangne phi donkam ban siew ei sha ki elaka ne sha ka ne phi shu shong dukan? Mynshuwa ngi la dep siew, shuwa por ban shna kane ngi la dep siew. Te kane ka ïarap ne phi ba phi ïoh shong mynta ka ïew ba long ka ai ne ka lad ïa phi ba shan. Phi die ïew? Phi die doh syiar, die soh, die doh. Te ka long kumno ka ïew mynta phi dang sdang ïew? Mynta sngi te dang shu sdang pat nang ong ïa ïa. Kawei ka dukan shong katno ngut? Hani ma nga marwei. Marwei. Na ki, na sna ne. Nai na Mawjrong. Na Msan. Kam la ïa die lang ke suri ke. Msan, Msan. Ki die ki ki ne. Te nga da shu wanrah ne ka chur ki soh ki eh, ka ko soh de soh ki ki ba wan hi na dum na chong te die. Ka long kumno ka ïew ka sngi? Te se, kam pat die wei ruh. Pat die ra. Kane ka dei ka sngi sdang, kane ka ïew. Dei ka sngi sdang. Mynshuwa phi shong dukan ei kong? Mynshuwa te shong shi surok. Surok te surok Mawjrong. Em, sa shi sa. Shi surok, ka dam khla. Mynta phi la ïoh. Mynta de la ïa te. Ïa wan shong sa shane. Katno sien shi taïew ne phi shong? Ïa la phi shong. Dang mynta te, em, bai ki ong katno arsien mo. Ki ong ki mon mo, ki ong arsien. Ki ong lyngkha bad ïa Shillong. Lyngkha te ki ong bad ïa ka ïew de. Ïa Shillong te ki ong, kan long ka ïew de. Te phi i kumno ïa kane ka ïew kan long kumno, kan biang ma ne kumno ïa phi? Ono kyrmen na hi ba kan biang. Ngi ruh ban shong ïew te long sngewkwah hi ba kan biang kan ku ban biang te ba ngin ïa im jia hi ma ngi. Long shong shnong ne. Hynrei ka ïew ka dei tang na bynta hi, na ka thaiñ Laitkroh de phi ong ne. Elaka, ka ïew elaka mo ki ong. Nang tharai kumta hi, namar nga i ba bun kiba die tang ki nong elaka Laitkroh te. Ba die hangne ki dei kiba die ki jait jhur doh. Ki jhur ki doh, i mat ki jat. I mat ki ïew ki. Ki tang kumta ki tharai ni te kumno ne nga ruh nga tang suan nga shong beit ne nga tang pat leit shang. Nga tip te. Kumta ka ïew kam pat ïa ïew dang ka sngi dang sdang. Ni dang sdang te dang shu shongkai. Dang shongkai. Ha. Dang sdang. Te phi dei shnong eh? Na Mawjrong. Mawjrong. Te kane ka dei ka sngi kaba nyngkong ïa phi. Ha, jong. Dei ka sngi. Te phi sngew kumno ïa ka? Ka biang hi. Sngewtynnat ka ïew kan, kan i kumno ka ïew phi ne ka, kan long kumno? Da peit te kan i heh. Kane ka ïew. Katno sien ka ïew? Arsien. Arsien. Mynta shong dukan hai? Shong dukan ha te Mawjrong hi. Ha te ha Rudsurok. Ah, Rudsurok. Mynta ha te kim shah shuh ban shong, ne kumno? Em shah. Ym dei ha Rudsurok, ha dukan ban shong. Oh, dukan. Ki dei ki jait mar ne? Ki ki? Ka dei ki kwai, ki tympew, ki jhur. Jhur. Mynta sngi sdang ka long kumno? Ka la, phi la die bhoni eh? La die bhoni eh. Kumba katno tylli ki dukan hangne phi, ki don hangne ha lain jong phi, ka lain jong phi? Ïa bun. Leh bun ne? Ïa bun. Ba die eh, die tiar ïa. Die jhur, die doh tiar, die. Te phi kyrmen kumno ïa kane ka ïew ne khmat? Kyrmen beit ba kan biang. Biang. Kane ka dei tang na bynta ka elaka Laitkroh de, ka ïew. Em baroh hi. Em ki nongshong kai. Em baroh. Ki nong babu. Ka koi koi shnong bu. Te phi lah ban batai ngi khyndiat ha kaba dei bad kane ka ïew phi ïohi kumno ka dang sdang. Ka long kumno, ka man kumno. Kan sa ïaid ïew ne kumno ne. Namar ka dei ka sngi ba katno ïa phi, ka dei ka sngi sdang ïa phi ne kumno ka sngi. Mynta ka dei ka sngi sdang ïa kane ka ïew. Ba ngin ïa die baroh shi junom na junom ba kut shuh. Ngi ïa die kumne kein ka sha, ba ju die ka sha ka ja. Ngi ba la shim kumne da ka sha ka ja, hap die sah da ka sha ka ja. Da kiba shim ka doh kin die da ka doh. Kiba die jian ki shim na hi da jian hi, ki shim. Tang da la sha da la bun da ka ïew la heh te. Soh die katba ki sngew bit, sngew lah ban die. Mynta te ngi die shuwa tang ba dang sdang. Hap die shuwa kumjuh baroh kumba ngi la ong, ba la thoh mynnyngkong. Kane ka dei ka ïew tang na bynta ki elaka Laitkroh ne? Em, ki kyrteng hanne ki don ka elaka Laitkroh mynta. Te ki bynta soh wan ruh kin shim kat kiba wan ba shano shano ruh. Sha mihngi sha ngi ba sha thie sha thie ruh kin ïa wan hi ba kan heh ka ïew. Ym dei ban ong tang ka elaka Laitkroh kin die. Wei ka ïew kin hap wan em baroh. Em, kiba shong dukan hangne kai? Kumno? Kiba shong hangne te mynta ki don kyrteng tang kiba shong ka elaka. Ngam tharai noh te ka sngi ba wan ta bun hi kiba la na shnong ta. Tip lawei lawei da nga kham ïohi. Bun ta kine ki elaka Laitkroh hi ba khot. Ki la Insew, Nongthymmai, Mawmasiang, Mawjrong. Kumno kumno ka ïew mynta sngi? Ka biang bha ne kumno? Shu peit mynta dang step kumno kut da ithuh bha. Mynta ruh la biang hi. Ka shu biang hi. Katno baje phi wan plie? Ne. Ngi wan plie ne la wan 8 baje. Oh, ïa, la wan. Katno baje kan khang kane ka dukan? Ki buh por katno baje ba kin khang na? Buh por ki katno kham sngew. Ïa sngew. Aha. Te phi por 7 phrang te ngi kheiñ la miet te. Ngi ong ba la miet kheiñ noh. Kane ka light rit la buh ban ïohi sa. Ai 8 baje la. Te shuwa ba phin wan shong hangne phi don dukan haei? Phi shong dukan haei? Kham shong dukan haei. Ba ha ïing haei. Shu ïarap te. Shu ïarap. Te na ki la ai na dukan ki ong ba tang im lem ki para shnong te ba ïew. Ki buh noh da ka ïew kan. Tang im lem ki. Elaka Laitkroh la shong. Lad buan te ki ba khaii. Phi dei i nongrep te hangne dukan phi buh ki marep ne phi buh aïu? Em, ngi buh ta ka sha ka ja. Ta ka sha ka ja. Marep de ka dih khut. Chul than dih te. Kumno kane ka lain jong phi ka dei ka lain ba dih ja? Ba dih sha dih ja. Kumne baroh dih sha. Ati arum da ong dih doh. Katno sien shatei ïew phin ïoh shong hangne? Arsien. Arsien shatei ïew. Sngi ïew Shillong. Ha. Ha sngi ïew Lyngkha mynta. Bad ha ka ïew Shillong. Sngi ïew Shillong. To, phin kyrmen. Ha, kyrmen kumno ïa kane ka ïew kan biang? Kyrmen ba kan biang ba kan ïaid kein man ka ïew kumba ki la ong ki la buh. Kaei ka jingkyrpad ka jong phi ïa ki paidbah nongshong shnong hapoh ka elaka Laitkroh? Kyrpad kumno ba kin nang ïa wan? Kyrpad ong kin ïa wan man ka ïew kan heh ka ïew kan nang heh kan nang bun ma ka jingdie jingdie. Kyrpad kan. Sngewtynnat shibun namar nga ïoh hangne ka basa ba la pynbiang lut la ka shna la ka jaka die, jaka shong, jaka ba lait ba slap lyer. Sngewtynnat shibun ba ïoh die mynne jaka basa. Phi dei dohkha ba heh ba rit? Nga dei lang hi kha bah kha rit. Katno sien phi ïoh shong hangne? Hangne ka shatei ïew kumba ïoh ong na ka liang jong ka shnong elaka ïoh ong tang arsien shatei ïew. Ka sngi ïew Lyngkha bad ïew Shillong. Mynta ka sngi ka long kumno ka ïew sdang? Mynta ka sngi te ri sdang ka long hi namar ba nga la ïoh ban die ba don nongthied te. Tang ma phi marwei ne don kiwei pat kiba dei dohkha? Mynta te dang don tang ma nga marwei te ba ngam tip hadien pat ïoh ki ïa bun ki ïa don pat ma. Mynta. Phi shong dukan haei ha Muttra? Barabor nga shong ha te hapoh Kriang Surok hi. Surok. Phi dei dohkha hi hangta? Dei dohkha. Kumno da phim shong hangne phi dei shong tei? Ngam shong hangne haba ïa tei. Kumla. Phim shah shu ong tei ne ki dang shah ban shong tei? Ïa kata te ngam pat ïoh tip thikna namar mynta dang shu sdang te mo. Te la pynbeit na ka liang ka shnong. Ki ïa phah snem ka sngi te hap ïa wan. Lada ki ong pat shong hangne tang arsien shatei ïew ruh hap ïa ngeit hi kumba ki ong. Te phi kumno ïa kane ka ïew, phi kyrmen kumno kan biang ka ïew? Nga kyrmen hi ba kan biang namar ba sien ba ki la ïa ai ïa ka lad ka lynti kaba biang. Nga kyrmen hi ba kan biang, kan ïa khuh kan ïa phiang. To ka dei jingleh kane ka elaka Laitkroh ka biang ne em nangta jong ki ki dang? Ka biang. Te kaei ka jingkyrpad ka jong phi sha ki paidbah nongshong shnong ka Laitkroh, elaka Laitkroh? Nga kyrpad ba kata ki nongshong shnong baroh hi ba kin ïa im hi na bynta hangne ka ïew ba kin ïoh la ka basa ba kin ïa kamai jakpoh hi mo. Ka die ka thied ka ïew ka han. Pat ki ba kin ïa wan ban. Kin ïa wan, kin ïa wan thied. Wan die kin ïa wan. Ba kan bad ei ki nongshong die dohkha hangne ka lain? Hangne Mawjrong ki ïa bun ki nongshong die dohkha. Te ba mynta ka sngi pat hangne ïew pat ki put ïa wan tip lehse ki ïa bun kam put ïa kloi por ban wan ne tip ki wan kham shibit ruh. Pynlah ban batai. Namar nga la wan kham step. Ïa phone ki briew doh dukan ban pynot doh dukan te nga la wan kham step pynot pynot. Kumno ki jied ïa phi ban shong hangne ne phi? Em nga la pan hi na kata ka rukom hi ba nga shu shong ïew nga la pan hi mo ba nga kwah hi ban wan shong sha ïew. Ym dei ba ki jied. Pan hi ma phi ne ki ai hi ma ki ïa ka kata phi ban shong ne? Ne hap pan ne ban shong ne? Em ma ki ruh ki ai. Lada ki no kiba kwah ban wan shong ïew ki ai, ki bym kwah te kin shu pynbor kum na ka mehap re. Te kiba kwah kiba don kata ka mon mynsiem sngewtynnat ban wan shong sha ïew. Ki ai. Ym dei ba shu ong ki da jied, ïa kitu jied, kitu jied, ym dei ruh kumta. Ni ni ba kwah ki ai. Ym don hi wen. Te ma ngi ïa kwah ïa ta kam. Phi ba ïoh kam jong te mo. Kam ïew. Ïa mynta ki dat ki ong kane ka ïew ka dei tang na bynta ki nongshong shnong, ki shnong marjan jong ka. Em. Nga peit mynta ïa bun kiba wan na Lyngkot ruh, na ne na shnong, ta ne na Swer, na kiwei ki dong ruh ki ïa wan, ba bun ki ïa wan. Ym dei tang ma ngi ki nong elaka Laitkroh. Ym dei re, baroh ki bun. Tu nong Lyngkot ba die Jymbam, die Jaiñ, tai tai. Ki bun. Ko elaka Laitkroh ki don katno ki shnong? Ani la bun ki shnong. Phi shong hangne katkum ki nombar ne kumno na? Ha? Katkum ki nombar ne kumno phi shong hangne? Nombar katno phi ïoh? Nombar 48. Phi Sha shong dukan ne, ha ïew ne ha. Em, pat ju shong re. Ka dei sien nyngkong ïa phi shong dukan. Te phi sngew kumno mynta namar phi sngew thymmai lade ne kumno? Sngew thymmai kein. Pat nang te ban kumno ban kren kumno ban ïeh mo. Sien ba long nongshong ïew te hap kham nang ïa phi. Ma ngi de long pat nang te. Phi sah ïa ka? Nga sah ïa ne te ka. Jrong. Te phi kyrmen kumno ïa kane ka dukan ka ïew jong phi ne shakhmat? Nga kyrmen ba kan biang ïa kein. Ba ngin ïa im ja. Phi trei ïa man ka sngi? Man ka sngi? Hooid. Nga ha ïing beit, ïa shah skul, buh skul khun. Pat ju mih te. Kumno kong phi ïoh ban shong dukan hangne, phi leit kyrpad hi ne, ki ai hi ma phi ne, ne? Em, ki ai, ki ong kiba kwah wan shong ïew, kin wan siew installment de. Nga de nga leit siew installment de. Katno kong ki hap siew kawei ka dukan? 12,000. 12,000. Mut katno snem ki buh por ne shi? Tip kim pat ong beit. 12,000. Kaba dang dep siew tang first installment de. 4,000. 12,000 ban ïa shong kawei ka dukan. Khublei shibun ma. Phi ïoh number ba katno? 47. 47. Nga sah ka Dimphla. Dimphla. Katno jait ki syntiew phi die ne? Ngi la bun jait hi. Ngam nang batai katno jait la i, ngi ki bun. Ki don ki kiew sla, bad kine kiba duh ruh, tang ba mynta pat ba dei por lyiur. Ngi ki kham duna kein kine kiba buh, ki bun hi da kine kiba long sla. Te ngi dang sdang ruh mynta ka sngi, te nga ngeit skhem ba nangne shakhmat kan nang ïaid kane ka ïew kaba plie mynta ka sngi. Ban nga ainguh ruh ïa U Blei ba dei lyngba ka jingkyrkhu ka jong u ba ngin nang lah kein ba kumne mo ha kane ka dong hangne hapoh kane ka ïew ba hap hangne hapoh Diengkynkhong, ngin la ïoh ban sdang mynta. Te phi i kumno ïa kane ka ïew, ka dei kan ïew kaba shait ïew bha ne ka jingpeit ïa phi? Kum ka jingpeit jong nga te da peit mynta long wat ba sdang ruh ki don mo kumne. Te nga tharai kan sa ïaid ha ri nangne shakhmat. Don dukan ha ei kong, ha Shillong ne, ha shnong ne? Buh dukan ha ei, man ka por, man ka sngi? Man ka sngi te nga ha shnong hi. Te kong phi, ha kano kong phi ïoh ban wan die hangne? Phi pan hi ne ki leh ai ma phi, phi kyrteng? Em, naduh nyngkong hi ngi la ïa pan to, namar ki la ïa pan kyrteng. Mo mano ba kwah shong ïew te long ai kyrteng kein. Te da la sdang da ki la ïa dep pan, ki la ïa phone namar ma ngi la dep ai kyrteng, ki la ïa phone ïa ngi. Te shuwa ban sdang ki la khot meeting ïa ngi. Te long ki la ïa pynlong meeting ïa ngi ba ki la ïa buh ba mynta ka sngi ngi dei ban plie. Kawei ka dukan katno sla ki hap ban siew ban ïoh shong hangne? Naduh ba sdang te nyngkong ki ong ban siew 2,000. Ma ngam tip nangne shakhmat pat ki ong ïa pynïaid shuwa kein, kin ïa long meeting shuwa. La ka ki kumno kein. Kim buh ïa phi ka por lano haduh lano? Em, kim buh ïa. Ki ong kin dang ïa pyrkhat shuwa. Kane ka lain ïa phi ka dei ka lain ba die syntiew ne? Ka dei ba die syntiew. Ba kiwei ki jait ki don. Kiwei kiwei. Ki don ba die Matisari. Kane ka jingkyrpad ka dei phi ïa ki paidbah ka thaiñ nangne mo. Ha ka dei kane ka ïew. Kyrpad te ka long ba wei ba la don ka ïew hangne te mo. Ngi kyrpad kein long ba kin wan kein khnang ba kane ka ïew kan long kaba jop bad kaba seisoh. Kong phi lah mynta ïa phi sah shaei? Nga sah shane shapoh Diengkynthong. Diengkynthong ka haba eh? Hangne Mawjrong hi. Te phi sngew kumno hangne mynta phi lah shong dukan hangne? Ba ngi lah shong dukan hangne te mynta wei dang sdang te la long hi, ngi lah die kawei ar tylli te. Kane ka dei ka sngi kaba nyngkong ïa phi? Ka sien ba nyngkong. Phi shong dukan eh? Em, ngi dang sdang tang hangne. Em, long phim don dukan eh mynshuwa? Mynshuwa te pat don dukan te. Mut kane ka dang dei ka sien ba nyngkong ïa phi ban shong. Sien ba nyngkong. Phi sngew kumno ïa lade, phi sngew thymmai ne phi sngew? Nga sngew thymmai tang ba nga sngew, la sngew long trai pat de sien la don ha ïew la sngew mynta ïa nong ïew. Te phi i kumno ïa kane ka ïew, kan long ka ïew kaba ïaid, ka ïaid bha ne kumno, ka jingpeit jong phi naduh mynta ka sngi de? Jingpeit jong nga dang sdang kumne te dang long da para shnong ka. Ynda ki la don ba la wan shong ïew na ba ne ei ki la leit ïew kylleng kylleng te ki la ïa long mix te. Long ki la ïaid ki la wan hi spi spi ki la ïaid ka ïew. Katno baje phi plie mynta? Mynta 10 baje. Katno phi khang pat? Khang shibit ngin peit katkum ka jingdon ki briew, da ki dang don ngin plie, da ki la duna ki briew te ngin khang noh, ngin noh. Katno sien ka shi taïew phi shong ne? Ar sien shi taïew. Kum kiei ki jait ki die, jait mar ne tiar? Ki jait. Jait mynta dang sdang ngi dang wanrah shuwa tang khyndiat kein. Wanrah jait syngthiah, jait pien, jait tapmoh, shol. Ki jait khyndiat hi, sop die khyllung hi khyndiat. Kane ka lain jong phi ka dei ba die jaiñ suda baroh na? Ba die jaiñ suda. Kumba katno ngut dei ki shong hangne? Hangne hapoh ngi don 20 ngut. Te phi kyrmen kumno ïa kane ka ïew mynta mo? Phin Kane ka ïew nga kyrmen ba kan long hi. Namar ka long pdeng ta kane ka ïew. Kaei ka jingkyrpad jong phi ïa ki paidbah nongshong shnong hapoh ka Elaka Laitkroh kin ïa wan? Kyrpad para nongshong shnong te, shisien shi taïew, arsien shi taïew ngi don ïew te kin wan ïew, kin wan thied, kin long ba ïarap lem ïa ngi ki nongshong ïew kan, namar ka ïew kan heh te. Namar ka dor ruh ngin ym ai hi kiba rem, ngi ai katba ïa im lang mo. Dang sdang lei kumne te long ngi dang pyllait beit te ka dor. Phi sah shano phi lah ban ïathuh ïa ngi? Ka shnong jong phi? Lum Kyntung. Lum Kyntung. Ka dei ha Mawjrong hi kata ne shaei? Te phi sngew kumno mynta hadien ba phi leit ban shong kane ka ïew? Sngew biang hi. Phi shong dukan na ei man ka por? Em shong ra, shong beit tang hangne hi. Em long kane ka dei ka sien ba nyngkong phi ba phin die jingdie. Phi trei ïew baroh shi katta? Trei maw. Trei maw. Te ka phi i kumno ïa kane ka ïew, kan ïaid ïew bha? Mat. Phi da long kumne ta ka ithuh phi. Ha? Ong ka ithuh ka ïew. Long ka i long ta. Ha. Katno baje phi la shong ïew, ne phi shong dukan? Ma i la wan ka la te la i ang ti kong dang. 10 baje ma poi ne. Katno sien phi shong dukan ne? Shi taïew. Phi ong kumno? Ki ong arsien em shi taïew. Arsien shi taïew. Te kaei ka jingkyrmen jong phi nangne shakhmat ïa kane ka ïew kan long kaba kumno? Phi kyrmen kumno? Hap long hi ba kan biang kan bit kan phuh kan phiang. Ïa ïoh die ïa ïoh khaw. Kaei ka jingkyrpad ka jong phi ïa ki nongshong shnong ki paidbah na ka Laitkroh? Elaka Laitkroh. Kaei ka jingkyrpad jong phi? Kin ïa wan. Kin ïa wan, kin ïa wan hi kiba ïoh, ba ïoh kiba plie kin rat. Ïa ïoh khaw, ïoh doh kha ta. Kin ïa ïoh lem kiba heh kiba rit, ïa phuh ïa phiang lah ne. Ki die tiar ïa ne? Die kine ki chian. Chian. Ki la bani mynta. Oh. Ta, leh. Kong phi lah batai ïa ngi phi dei shnong na ei? Nga dei na Mawkdok. Mawkdok. Oh. Te kaei ka jingsngew jong phi hadien ba phi kane ka sien ba nyngkong ïa phi ka dei sngi ba nyngkong phi bun shong ne? Oh. Sngew kumno? Ka dei ka sien ba nyngkong ba ngi dang shu wan ne mo. Te barabor te hooid ngi sa ju shong ïew ha te ha Mawjrong. Te kane ka dei ka sien ba nyngkong ba dang wan ne. Te ka jingisngew kan beit ka jingkyrmen ba kane ka ïew kan ïaid shaphrang mo. Ba kan long ka jingmyntoi na ka bynta ka jong ngi ki nongshong ïew. Nangne shakhmat. Te tiar ïa u ba phi die? Mane? Ngi buh lut ne ki jaiñ kynthei, ki jaiñ shynrang. Mo, baroh ki naduh jong khyllung, naduh jong rangbah. Ki naduh bedsheet, ki blanket, ki bun jait ngi buh, ngi buh lut bed ki. Phi leh boni nam? Oh, ngi la dep. Kong phi lah batai ïa ngi ha kano rukom phi ïoh ban wan shong dukan hangne? Phi thep kyrteng ïa lade ne ki shu khot ïa phi ne ki? Em, ngi thep kyrteng. Thep kyrteng. Oh, oh. Long ngi la thep kyrteng naduh u ba la sdang ban shna kane ïew. La thep kyrteng. Ngi la buh kyrteng. Kane ka lain phi dei tang bad design suda na? Hooid, kane ka lain ka dei tang kaba design suda. Kumba kano ngut ei trai ki dei design? Kiba design tip kano ki la ïa bun trai ki 30. La don mo ki 30, 30 stall. Phi shong marwei ne kumno? Hangne. Mynta dang sdang te dang marwei. Dang shong marwei. Kong, ha jingpeit jong phi kane ka jaka phi, phi i long kumno, ka biang ka ïew kan ïaid ne kumno? Da peit te ka i biang ka ïew mo namar ba kam da long eh ha surok eh long kum ka ïew te ka biang da long kane rukom. Ngi kyrpad ki paidbah ba kin sngewbha ban ïa wan mo ban peit hi da la jong ka khmat ïa kane ka ïew kaba mynta ka sngi dang sdang te nangne shakhmat ka nang ïaid mo man arsien shi taïew kan ïaid katkum ka jingtip mo. Ngi kyrpad ki paidbah ba kin sngewbha ban wan peit mo jong ka khmat, jong ka khmat jong ki hi mo. I long kumno? Dei shnong na ei? Ka shnong jong nga ka dei na Umdingpoh. Te ngi ïatrei lang bad ka IVCS hi, kyrteng jong IVCS ka dei Umdingpoh, Laithamlangsah IVCS. Ngi hap hapoh jingpeit jingkhmih jong ka Kemlan. Te ka kyrteng kumno kane ka dukan? Kine ki ka dukan jong nga ka dei Bat Skhem ïa la Riti Lebai Market. Bat Skhem ïa la Riti Lebai Market. Kum kiei ki jait tiar ba phi shna hi? Ki tiar kiba nga buh kaba nyngkong ka dei handicraft, nangta ki jaiñ ryndia, ki dhara, ba pynmih da ki Khasi jong ngi. Te bad kine ki local products kiba pynmih na kane ka thaiñ jong ngi, 12 shnong Laitkroh Block. Te ki don kiwei kiwei ruh ki, namar ka dei ka dukan tourist, ki don kine kiba ki jingbam dkhar mo kiba ngi buh. Te ka dukan sha ruh nga buh. Te mynta nga dang thmu sa ïa kaba ngan leh sa ïa ka indigenous restaurant. Ka dei kaba ngin pynmih ïa kine ki chur khlaw. Kong, kaei ka jingsngew jong phi mynta ba phi ïoh wan ban buh tiar hangne ban Ka jingsngew jong nga te ka long ka jingkmen bad ka jingkyrkhu kaba khraw eh hi. Khamtam eh ïa nga kaba shim mo ïa kane ka lad. Namar ba lyngba ka jingdon jong khamtam ïa ka basin kaba ai lad ïa ngi mo kumne ba ngin wan display kine ki tiar. Naduh kaba plie nyngkong ïa kane ka dukan nga la ïoh ban wan display ki tiar. Te mynta ruh ka dei ka sien kaba ar nga ïoh ban wan display kine ki tiar ne. Te ka long ka jingkyrkhu kaba khraw eh ïa nga namar ba ka pyrthei ka lah ban ïohi mo ïa khamtam eh ki mar kiba kine ki thaiñ jong ngi ki pynmih kein, ki briew ki local jong ngi mo ki pynmih ïa kine ki mar. Te ka long ka jingkyrkhu eh na ka bynta jong ki ruh kumjuh kiba pynmih ïa kine, kiwei kiwei ki lah ban ïohi, ki lah ban sakhi ba na nongkyndong jong ngi ngi lah ban leh ei ei bad ngi lah ban trei ei ei kein kaba mo kaba ngi lah ban kyrshan ïa ka ïing ka sem hi, ïa ka ïing ka shnong ka thaw hi baroh kawei. Te ïa ka ri bad ka jaitbynriew hi. Ka long kumno kong ka ïew hangne mynta ka biang? Mynta te ka dang ka long hi malu mala, namar ba ki dang ïa don program kumne mo, kim pat ïoh ban wan ïa sha ki stall jong ngi. Te hynrei ïoh la katta ruh nga la die hi katto katne. Kum ki festival ba phi la leit pyni ïa ki tiar la jong? Ki festival te ki dei beit tang ki jong ka basin hi kaba nga la leit ïa jong display namar ba ngam dei ma nga ba pynmih ïa kine phi. Te ka dei beit ba nga shim na kiwei pat. Oh, phi shim na kiwei pat. Nga shim, nga kyrshan ïa ki IVCS, ïa ki society bapher bapher. Ki don ki multipurpose society, ki don ki IVCS, ki society jong ki shnong. Te ki don ruh ki riew shimet kiba pynmih ïa kine, ki don ruh ki mo ki kynhun kiba pher bapher kiba pynmih ïa kine ki tiar, te nga shu ïarap ban shim na ki bad nga display ha dukan jong nga hi. Ka dor ka long kumjuh ne? Ka dor te ki ai commission, ki ai commission, ki ai mynta, ki ai ïoh nong beit kawei kawei, lada nga shim shi dorjon, ka mut kawei nga la ïoh nong ïa lade. Te kaei ka jingïohi jong phi ïa kane ka ïew hangne? Ka jingïohi jong nga ïa kine ki ïew te ka long kaei kaei kaba phylla bad ka long kaei kaei ruh kaba sngewtynnat tam na ka bynta ki nongkyndong jong ngi mo khamtam. Namar ba ngim ju ïohi, ngim ju leh kum kine. Te hynrei lyngba kane ka ïew kaba don hangne hadien kynthong ka long kaba ïarap shibun eh khamtam ïa ki nongrep ki jong ngi kiba don sha kine ki thaiñ ki jong ngi. Namar ba teng teng mynta lada ngi shu ïakren mo lada, khamtam ka pyrthei mynta ki briew ki bun kiba la leh ïa kane ka organic mo kaba ngi rep lane ngi trei khlem pyndonkam ïa ki dawai. Te hynrei lada ngi ïanujor bad ka ïew, ka dor jong ki mar ka long kumjuh bad kito kiba ai dawai bad kiba khlem dawai. Te hynrei lyngba ka jingdon jong kane ka ïew kaba hangne hadien kynthong ka long kaei kaei kaba ïarap na ka bynta kito kiba rep khlem dawai. Namar lyngba ki local market kine mo kiba, ki ïew kumba ngi leh na ki nongkyndong. Ka long ka pyni te ba ngi rep khlem dawai, ngi lah ban sakhi te ba ngi rep khlem dawai, ngi pyndonkam khlem dawai, ngi trei ruh ïa kine ki kam da ki kti ki jong ngi, ym dei ba ngi leh da ki machine kumba leh ki company kiba heh ba heh, hynrei ngi trei da la ki jong ki kti. Te kata hi ka dei kaei kaei kaba sngewtynnat na ka bynta jong ngi te. Kaei ka jingkyrpad jong phi ïa ki paidbah na shnong napoh ka elaka Laitkroh? Ka jingkyrpad jong nga na ka bynta ki shane sha Laitkroh mo, ki thaiñ, namar ba kin ym buhrieh kein ïa kaei kaei kaba ki don. Naduh ki nongrep kin ym buhrieh ïa ki mar jong ki mo kiba ki rep. Bad ïa kiei kiei kiba ki shna kin ym buhrieh kein. Ki dei ban pyni. Bad khamtam eh nga kyrpad ïa kito ki thaiñ jong ngi shane ki paidbah ba kiba don sap mo, kiba don ïa ki sap kiba pher bapher ban thaiñ lane ban shna lane ban suh. Ki long kin pyni ïa lade kein, kin wan shakhmat. Khamtam la don kum kine ki ïew lei ki dei ban wan beit shakhmat ba kin pyni ïa la ka jong ka sap, la ka jong ka talent. Namar kumba phi ïohi hi, nga ïa lade ngam don kata ka por ba ngan trei, ba ngan shna ïa kine kiei kiei. Te hynrei kaei kaba nga leh pat de nga pyni ïa kata ka sap ba nga lah ban display pat de ïa kine ngan pyni sha kiwei pat. Ka long ka jingïarap na ka bynta kito kiba shna, kiba pynmih, bad ïa ngi ruh kiba ïarap ban pynïaid ïew.